kapag Good News TV, sisiyan pa na kalang kajongi, nipidang subhay pish na niya program, hagan ni kamiet. Hagan ni kamiet ninyo sngoy kubo na aktin kajong play, mansama pa rin kajongi, the Reverend M. Kongbo Masar, masyaba ninyo sngoy kubo ben ay, ngins ngap siya kaway kajimay kabakir pang ben ay, the aki ni kasyulay, bagi parlok kijong i, ublay un kulkuya pi. Hak mi jing dum tleu kawan la yu ben rio baro hakin dau kalata hap dengki baklan ngilong kum ki bayar hak mi jing dum tleu kawan la baro hakin daw kalata hap nagki baklan ngilong kumki baya ngitare rumah kumba madla jing syai ngem yo i jing dom laka ngi jen thot ngi Shaisha lo padon Kaji sok Krishna nam judon Namakin shisha kakelon lawe Shong genron Ngin yen nova Ngin ting sha Ngin om shaban Benlera Nakabinta ujisu Wat langit lor Buklay mau
Yang ngopa nginting siya Nginong syabat penlera Nakabenta ujisu Wat langit lor Uklan mau Jingsay gospel ngimpin na Lajim PNM don hanta Jinglong kapok pa isi Dan pedya om don jaga Agabaning kong nga ay ngu yu blay wapli ka lat ya nga bangan yo ban sam ya ka khubor ka ktin ga jong u lingba kini ki kor ki bor ki ban wan ra ya ka ktin ga jong blay shaki ying ki sem ki jong phi bat lingba ki mobile ki jong phi nga ay ngu yu blay na marka good news tv bat ki nong tray jong ka ki blak hot ki blawer ya nga ban ya sam ya ka ktin ka jong blay hapadeng jong phi hagni ko por ha shua bangi ngin yo snow ya ka ktin ka jong blay in ya phai show blay ha ka jing duai ni wan khmat jong me ku kpa jong yu ba hapadeng ni ai ngu yemi bamala sha yengi bangin wan chigi kjat jong ka ding phna ga jong me Ngi ai ngu yumi bamela khot yingi bamela pen im yingi bala siu spa yingi ngi pop jongi baro ban me ai ru ka hukum yingi bangin yalap ye ktin ga jome seki wei pat ki paramen sim ke bakodor ki bom pat yo snow ye ktin ga jome hagni ko por ngi don ye ke benta ka bakraw ban sam ye ktin ga jome kum tangi kerpat yu men sim khut yu jome uban don lembat ngi bat shanu bagni ka khubor ka ktin ka jome ka poi kan da long ka jingker khu ye kita ba snap bat ki ba sha skor bat kham tam ba kila ban yo snow ban nget ru me bat ban it la ka jing em ka jong ki hame tu kren me hagni ka por ka ba menta Usyakri ujome ulong, tangkum utendong pensawa. Nrei ka bor ka bana shalandat kalong, ka bor ka jong men simak huj ujome. Ngai ti ki por ki basa baro, haga kerteng ka jong Jesus Christ. Amen. Ka benta na ka ktin ka jong blay, ka bangin yo ban pensngaw ha padeng jong pi kalong. Na ka gospel ka jong Marcos, kalenong ga baar. Ge gospel ga jong Marcos kalenong ga baar. Kiktin ki ba ongkum ni. Ti ondaw la let pat syapo Kapernam. Hadin kendiat sngi. Lapan bana bo don haying. Ti bon kilialang. Kat ba om ngiam jakasyu. Wat hadu. Ka jingkang. Badulay lap ye ga ktin haki. Ki wan ruha u ki bawalam ya wewa pangyap siliang ya uba ki ba saungut ti enda kimla wan po jong u namaru tau pat ba ki laya lit no iga jingsop naga jaka haga ba uladon bat haba kila penpei kila penhierno iga jingtia haga ba ulatia utawa pangyap siliang. Bat endau jisu liyo iiga jinget jongki. Ulo ongau tau pangyap siliang. Kukhon la map no yami yaki pop jongmi. Henry don kiba naki nong to kiba syong hangta. Bat kia perkat halaga donut. Balay bau ni Ukren kiba ben balay kumni. Uwe balaban map igi pop ndray tang ublay hi. Di kumni ru abau jisu ula tip halaga men sim.
baki le perkhat kumta halade ulo ong haki balai ba phia puson ya kini ki ru halagi do nut kanu ka ba kham jem ban ong hauta ba pangyap siliang lamam no igi pop jong me ni ban ong tu yeng tu ra no lagi jing thia tu ya ru handoi ba phinyo tip ba ko nu brio udon bor ha ga khandau ban map igi pop u ong hau do pangyap siliang hami nga ong tu yeng joj ra no ilaga jing thia bat late no shala yeng ti kumni ru ula yeng ula ra no iga daga jing thia ula mi no de ha khmat jongki baro kat bakila kendit no baro bat kile ro yu blai kida ong menno ru ngim ju i kat kani ublai un ker khu iga jing pule bat ge jing shak score ge ktin ge jong u kapang pedeng jong ge jing slok jong ha ge ni ka por ke menta galong u jisu don ke bor ban map ye ki pop u jisu don ke bor ban map ye ki pop ke pop ke dong kata ke jing rengkang hukum ong ge ktin ge jong u blai haga shiti ka kong yones slai sao ka ong baga pop ka long ka jing rengkang hukum ngitip naga bible baga hikai baga yatho shengi bau briu haga kong udon ka jing yadai ka bajan bat ublay udon ka jing slok ka bajan bat ublay henrei nadu ba ulay yele persya ya ublay ula rengkang persya igi hukum jong ublay lapen ya khalat no ya u na ublay kumta ka pop ka lapen ya khalat no ya ubriu na ublay hendrei ka basngo tanat pat ka long ublay ingi bangin kut kata ula pli ka lat ka lenti bangin yo iga jing map ay kay ga jing map ay ka jing map ay ka day kata ka bang ublay nyaw shu ken shu iga lat ka let ka jongi iga jing telot ka jongi ka ba umap no ingi baro ki banget hau kon jong u Jesus Christ ka shiti shigi nong rom kel nong basan ka dkhot ka ba shipau ga ong kumni namar lada menba ngilalong kinong shon lapen ya suk no yangi bat ublay daga jingyap ukhun jong u menba ngidang long kinong shon hendrai lapen ya suk no yangi bat ublay daga jingyap ukhun jong u Jesus Christ ka jingyap ka jong u Jesus Christ halor ka ding pna ka day ka lat jong ka jing penya supat ya ubriu bat ublay kumta ka jing map ka long ka badon kam tam ya ubriu haga pertay namar klem ka jing map ubriu onomla ban let show blay ban yo ya ka hima ka jong ublay hadin ka jing khalat no ka jong u na ka ni ka pertay katkum ka ni ka jing ya thok khana kabla pulih pedeng jongi ngi shem bau jisu umap igi pop jong uni ubri wa pang yap siliang uni ubri wa pang yap siliang ngimtip kat no snem ula don na gada jingpang nri umla shu ban yat umla shu ban yeng umla shu ban trei umla shu ban kata ula shu tia aga jing tia badu don kam ye ga jing yarap jong ki wei pat ka Bible go ong badon saut ki briu ki bla isn au ban ya rap yu ban ya lam yu show jisu kitip o jisu don na daga snong ka bla khot Capernaum kumta ki la mi ban ya lam yu do briu shagata ka snong Capernaum
Bat ban wat ye ga ying ka bo Jisu don ye ka ban shong ye ka ban ai ga jing hikai hang ta. Andoi ki shem bagata ka ying ka bo don. Kaladap barok do pat ba. Nyam jakashu ban wanra yaw to wapang akmat u Jisu. Henry namar bagi don ga jing angnot. Ki don ga mon. Ban yo ban wanra yaw to bri wapang akmat u Jisu. Kila kiu shek tnom jong ka ying. Ka Bible ko ong ba kila lit i ga jing sop jong ka ying. Bat kila penhiar yaw to wapang yap siliang hakmat jong u Jisu. U Jisu on daw yo i yaw to wapang yap siliang. Kaba ningkong kaba ong galong. Lamap iki pop jong me. Lamap iki pop jong me. U Jisu snow to. Baka daw ten rai. Jong ga jingpang ga jong to briu kalong. Ka pop. Kumta. U deal ningkong. Bat ka jing don kam. Ka mensim ga jong to briu. Udil neng kong bat ka jing don kam. Ka mensim jong utau briu. Ko kon la map no yami. Yeki pop jong mi ong utrai Jisu. Batabu Jisu ong kum ni. Kita. Ki nong tok ki badon hang ta ki scribe. Kila kendit. Ki wei paru kila kendit. Namar ubriu wadai ubriu unam la setia ban ong gini kentin. Ubriu wadai tang ubriu hi unam la ban map igi pop jong gi para briu. Namar gani ka Bible haga Old Testament rugong tang ublay ubala ban map igi pop jongi. Kalapen kendit igi barok. Ndai u Jisu ubatip igi jingmut jeng berkat jongki. Ubatip igi jing puson jongki. Ula ong yeki. Balai ba pi puson yeki nigi egi eru. Halagi donut. Balai pi puson yeki nigi egi eru halagi donut. Kanu ke bakam jem. Banong la map igi pop jong me. Ni banong tu yeng tu ra. No ilaga jing tia tu yaj ru. Ngis ngau tu baro ar na kini kalong ke be. Ba ubriu ba dahi tang ubriu unam la ban ong la map igi pop jong me. Lane ba un ong ya wapang yap siliang yeng ra no elaga jing tia. Ubriu hi unam la ban le igi ni. Henry knang bau tau ubriu bau tau pat ba un yo tip bau Jisu don ka bor. Ban map igi pop. Ban pen kia igi bapang. Ula pen kia. Yau tau bapang. Ula ong tu yeng joj. Ra no elaga jing tia. Bat leit no. Shala yeng. Ti kumni ru ula yeng ula ra no elaga jing tia. Ula mi no de. Hakmat jongki baro. Kat bakila kendit no baro. Bat kila ro yo blay. Kida ong menuru. Ngimju i kat kani. Menuru. Kimju i kat kata gajing le kabakraw. Koki para mensim ki bakodor. U Jisu. U don gabor. Ban map digi pop jonga jong pi. Namar bau dayu blay. U Jisu habulo wan na gini gajing long do. Ula shem ya gadur gajing long do. Henry shem la don ga pop ha u. Ulong u ba klem pop. U apostol Petrus. U bela long sunran jong u bela bot aktia kejat jong u. Lais nem shiteng. U pla badu ong. Kumni. Haga shiti ka badang Petrus kala nang ba ar. Kadkot ka ba ar pu ar. Ubom shem la le pop. Lemni shem la shem. Ka ba arsap aga shentur. Shem la le pop. Bat haga shentur jong u don gajing arsap. Ki ktin. Bat ki jing le jong u. Ki long klem pop.
ki ktin bat ki jingle jong u ki long klempop shu u petra su ong haga shiti ka benengkong nengkong lenong ka benengkong ga khot ka bakhat pra khat khandai u ong u khot ye u khon lang brot u ba klem tho bria u compare you jisu bat u tau khon lang brot u ba klem tho bria ngitip bagi jiu ki ju ai ga jing knya jong ga jing pen yusuk lengba u khon lang brot ba shisnem u ba kelem tho bria u jisu ulong uta u khon lang brot u bam don ka pop ha u ba kho u ba sngur u ba loi loi bat kani ka pen shisha ba u jisu u dei u khon jong u blai u hidaladi u kali shisin ye giu kat kum ga gospel ga jong yonis lenong ba pra kad khot ga ba saupon riu u kali ye kini kan tin wong kum ni u ai na pi wa pen rem ye nga shapang ga pop u ai na pi u ba pen rem ye nga shapang ga pop don u wei ru u banut ban kedau kti bau jisu la le pop aga ga por don wei ru na ki nong shon jong u ki ba ap thap ban pen rem yu u ki ban yo daw yu u ba u la le pop manga mapi ngi long ki nong pop ki briu ki yo i ga jing tlot jong a jong pi ki tip i ga jing tlot jong a jong pi bat ki briu ga persai baro ki la le pop ong ga ktin jong u blai don u bahok em om don u wei ru baro ngila lepop ngila do leno e ga buram ga jong play ndai u jisu u challenge kita gi briu kita gi ba ap thap u bakin kedau i ga jing bakala jong u ndai kim shem lalap what u judas u bla deno u the lipo gis by rupa u ong kum ni shapang jong u jisu au Matius kal nong ba ar phnyo khot ka ba sao ngala le pop habangala dino ega snam ba loi loi u Judas u senran jong u jisu bla dino u pla ba u jisu u long u ba loi loi ngala dino ega snam ka ba loi loi shu au Matius kal nong ba ar phnyo kad khot ka ba khat khandai ket nga ga jong Pilat haba yo jisu lakem bad habla bishari udo Pilat kala pha igiktin so lok jong go Pilat bad ka ong kum ni wat le ai ru em yo tau bahok nabangala sha shibun hagijing pho sniu nakabanta jong u kalok ka jong Pilat ka khot yo jisu u bahok wat le ai ru em yauta u bahok badu Pilat adin bola bishar yo jisu Christ shem setia ye ga jing bakla ye ga jing duna la ne ga pop ne ga lat ka let ka jong jisu Christ kum ta ong ka tin ka jong blai ula shem ye ga dabor ba ula sat ye ga kti ka jong udaga ban pen pa bo don ka jing rem naga snam jong jisu Christ u ong kum ni Matius arpunyo arpusau ngam don jing rem naga snam u niu bahok ngam don jing rem naga snam u niu bahok u Pilat u khot yo jisu Christ u bahok bat ka ba snow pala shu ba ka por ba sa nafna yo jisu we ni kirang ba shispa bat ki nong bot jong u ulio i ga jingdom ka baka aga daga por kum ba lai kan ta ong ka tinu blai ulio i yo jumai ulio snow i ga jing knyo ka jong jumai ga daga por
But shibon ki jing pala ki bla jia. Hagada ka por ka bla sat na fnai u Jesus Christ. But u ong kum ni. Matios arp nyau san pu sao. Shisha u ni u long u khon u blay. Ngap mapi. Bau ni u rang ba shispa u bom shem langet ye u. Nrei menta u langet. Baru ong shisha u ni u long u khon u blay. Bat kani ka long ka jing shisha. Bau jisu long u khon jong u blay. Baru don ka bor ban mahap. Igi pop jong u khon ben riu. U jisu hi dala de. U ong kum ne. Au yonis kalanong ba pragat khot kab arpulai. U ong igi digi jiu. Pi long ki bana tibian. Nga u bana jrong. Pi long na gani ka pertay. Nga ngam long na gani ka pertay. Pi long ki bana tibian. Nga u bana jrong. Pi long na gani ka pertay. Nga ngam long na gani ka pertay. U Jisu Christ us ngau to shy ladi. Ba long na gani ka pertay. Ndrei u long u khon jong u blay. Bat ka hima ga jong u kam long. Hagani ka pertay. Ndrei ka hima ga jong u ka long. Hagada ka ri. Shalendet jong gani ka pertay. Bat ka jingwan jong u siya gani ka pertay ka long. Ban yalam yangi kibang nget u syagada ga hima ga jong u. Ban hot ki don shushu ki jing ong ga jong u Jesus Christ. Kiba pen pa wa u ulong na bom jukut. Uong kum ni hau yones nong ba pra khot ba san po pra. Shisha nga ong hapi. Men ba ompat kayu Abraham nga lalong. Kalong ke ei. Kaba pala ba ubriu. Uba imhadin jong Abraham kumba arajar snem. Kajing ya per u Jesus Christ ba du Abraham. Nrei uong. Men ba ompat kayu Abraham nga lalong. Kani ka pen shisha ba u Jesus Christ uday na bom jukot sa bom jukot uday unong tao. Unong bu. Yengi baro. Men ba ompat kayo Abraham nga lalong. Ulong u alpha, ulong u omega, ong kakitab jing penpao. Kabas ngautan nat shushu bau Jisu kren syai, syapang yeladi bau long u ei. Ngin shem na gay gospel ka jong yones kalanang kabakat sao, kadkot kaban riu. Uong kumni upen isyay syapang yeladi. Ngalong galenti. Kajing sisya. Bat kajing imdi. Ngalong galenti. Kajing sisya. Bat kajing imdi. Ladang ibu hagaway kakentin pat ngilaban ong kumni. Bau Jisu long. Kalenti. Kaba sisya. Siya kajing im. U Jisu long kalenti ba shisha shaga jing im. Uang omdon ubawan shauk pa light tang danga. Kani ga jing kam ga jong Jesus Christ kalong ga ba shai kadar. Ba ulong kalenti shaw blay wok pa. Ndon da gawe pat kalenti. Mau batang mauhi. Ulong galenti bangin poi siya hima ga jong ublay. Aga gospel ga jong ulukas kalanong kaba arpulay. Ni siya mang tuye ga jing sanaf na yaw Jesus Christ lembat ki arngot ki dakat. Nrei way na pedeng kita ki dakat. Ubadon siya kalyang gamon ga jong u. Kadon ga jing pensnow to u. Ba uniu deu khon jong ublay. Kum tau la kerpat yo u. Ula ong kum ni. Token mau yang onda.
melapoi haga hima jong me. Badu Jisu la jubab hang tu hi. Shem la ong ngan ong yok pa ngan duai yok pa ba unsha yeme ba men long lembat nga paradise. Nrega jubab ka don nega kti jong uhi ong kumne. Shisha nga ong hame. Haga nega sngi men long lembat nga haga paradise. Shisha kadai ga jing shisha. Wong haga nega sngi men long lembat nga haga paradise. Kita kalapen shisha. Bau Jisu bat aga ketiga jong u. Ya kita aga hima ka jong u play. Badia kita giba wan sya u unam kentait no. Henry un ai ki ya kita aga hima ka jong u play. Yones kal nong ga bakat sao gad khot ka balai u ong kum ni. Anda ngala late no bat ngala kre ipi ka jaka. Ngan wan pat. Kani ka day ka jing pen snow thuk ka jong u. Yagi briu ki badon saudong ka ko por bat yang ngiru kum jo. Bangin snow thuk bau Jisu. U day u tau kon jong blay. Wong da ngala late no na gani ka pertay. Bat ngala kre ika jakai pi ngan wan pat. Shisha ula yap aga ding fna. La tep bat ula mi pat. Ula kiu pat shabneng bat un wan pat. Utrai Jisu ula pendep yala ga jong kiktin ga jong u. Ula yap ula mi pat. Bat un pendep ru ye kita gajing wan pat ka jong u. Ban wan shaw ye kita banget ha u. Ulong u blay wadon bor halor baro. Udon ga bor ga ikhtiar habneng bat ha kendo. Nagadaga daw Matius arupra kat prau ong kumni. La ay hanga ka bor ga authority. Baro habneng bat ha kendo. La ay hangay ga bor baro habneng badai kendo. Kogi para mensim ki bakordor to tip ye gani. Bau Jisu Kristus don ga bor halor baro habneng syadrong badai ga kendo syatbian. Ngidon ublay wakumuta. Ubadon ga bor halor baro. Ubala dengi ngej hu ngidon gajing sngo sngan, ngidon gajing sngo shlor. Bangin yo iga de gajing embam jukot. Ngidon gajing sngo tikna, iga gajing embam jukot. Uli tho lupa. Sipang gajing yap bat gajing mipat ka jong u. Hau Yones kal nong ga baar god khot ka bakat kendai wong. Pin penjot ye gani ga tempel tilai sngingan tepat ye ka ukren syapang yelade. Batsisha u pendep ye gata. Ula mipat aga sngi ka balai. Kogi paramen sim ki bakodor. Kabangamut ban ong halor kinigi ki baro ki bangalawan ra apdeng jong pikan long kani. Bau briu bada hitang briu unam lak ban kren da lele ruem kumba kren u Jisu. Ubriu bada hitang briu unam lak ban kren da lele ruem kumba kren u try Jisu. Ubriu bada hitang briu unam lak ru ban le igi kamba kumba le u try Jisu. U try Jisu. Ulapen pau iga jinglong blay ga jong u. Om tang da kiktin. Ndray da kikam. Kikamba giba kraw. Upen pau iga jinglong blay ga jong u. Da kiktin. Bat da kikamba. Kaniga Bible kalay tu lupa ga Old Testament. Dagi spak tali ga jingya tu lupa. Siapang utaw Mesaya. Siapang utaw nong siuspa. Kaniga Bible kali tu lupa. Siapang u Jisu Kristus. Badu Jisu Kristus udah utawa pendep igi daga jingi tu lupa.
Laya tu lupa siya kapangga por ban kayu. Laya tu lupa siya pangga jaka ban kayu. Balaya tu lupa ru banaga teisati on kayu. Kaway hadin kaway kapendep. Siya pangu Jesus Christ. Kijing ya tu lupa jong ki prophets. Laya tu lupa bon dinoy tang da lai pogis bay rupao sekaraya katway katar. Laya tu lupa siya pangga jing le ben halor ga ding pna aga sam arpo ar. Pinpulir kot nyopra. Laya tu lupa bon sa nafnai bat gibriga pop. Isaya san pulai shibon gi ege jingi tu lupa gi basyaya du kata-kata. Syapang unong siuspa. Badu Jesus Christ ula pendep igita gi jingi tu lupa. U Jesus Christ ula pendep igita gi jingi tu lupa. Shidi gam nengkong gi koren kalenong basao. Kadekot kaba arpo ka ong kumni. Namarga hima ublay kamlong tangga jingkren. Henry haga bor ken. Ka hima ga jong ublay kamlong tanggi ktin. Henry haga bor ken. Bat kani ka pao haga jing im ga jong Jesus Christ. Am tang bo map igi pop kumangong mana open pauru igi kamba kiba unoru unamla banle kumbale u Jesus Christ don si bon gi kamba agni ga Bible kabangim don por benya kren benya tu menta kiba pen pau snabo don ga bor halor jong ga mariang udon ga bor halor ga met ga jong ubriu udon ga bor halor baro Koki paramen sim ki bakordor. Ke jingkot hageni ke por ke mentai kalong. Bangingin yo ito yo u. Ba ulong ma u. Ubala ban loj ban lao. Ubala ban kit ban ba. Iga pop ka sang jonga jong pi. Iga pop ka sang jonga pertai baro. Kini ke Bible kala kren syai. Hadu kata-kata. Baga jing maap ka don how Jesus Christ. Baga jing maap ka don how Jesus Christ. Swabangan penkot nga kwa. Baniat ho. Yika way ka testimony. Jong way Islamic scholar. Uba kerteng Sultan Muhammad. Uba na po Afghanistan. Ulawan sa India. Bat hagata gajing wan jong usi India loy kendo iwi Brahmin. Henry utaw Brahmin uday ubla kala Kristan. Bat kanikla panlango yaw ni u Islamic scholar. Kumno bo ni u Brahmin u kala Kristan. Balay ba mela kala Kristan u kala yaw. Baduta u Brahmin u ong kumni. Namar bahaw Jesus Christ nga Shem. Baro kipop jong alamap. Namar bahaw Jesus Christ nga Shem baro kipop jonga lamap. Kani kajing kren jong ni u Brahmin kalong kumbadong kumbatenra yaw ni u Islamic scholar. Itayo kilayat kibanay kilayat. Nday gini kitin jong ni Brahmin kaya sa agi jingmot niya berkat jong u. Kibaong namaraw Jesus Christ nga Shem. Baro kipop jong nga lamat. Ula persyang. Ban puli na ka Quran. Ban Shem yaga jing tok sa pangga jing map kabasyay yo briw. Ula persyang ban puli. Yagi got kot niyam jong ki Hindu ki Buddhist bat ki way pat ki kot niyam. Hatu don em ka jing kren sapang ka jing map. Yaw kon ben riyo. Bad kita baro kim siyam la penhon yaw. Henry habaw puli ka Bible u siyam. Baga ni ka Bible ka kulari ka jing map. Yaw kon ben riyo. U siyam baga Bible ka kular. Iga jing map yaw kon ben riyo.
Ulai ti lagi jing so Jesus Christ. Bat ulang nget ya Bat ulayo map igi pop jong baro. Ka Bible ka ong. Haga shiti ka benengkong jong Yohanes. Kelnong ka benengkong. Kad khot ka bakandai. Ladangi palai lagi pop. Ulong ubayay ne bat ubahok. Ban map yaki. Ladangi palai lagi pop. Ulong ubahok. Bat ubayay ne bat ubahok. Ban map no yagita. Ngan puli na dugat khot ka banyo ki kentin ki baong kumni. Ladangi yat agadaga jing shai kumba ulong mau agadaga jing shai. Ngidon ni gajing slok lempar lok hi. Bat ka snamu Jesus Christ ukon jong kapan khoj ingi na ka pop baro. Kasnamu Jesus Christ kapan khoj ingi na ka pop baro. Kat khot ka bakandai ka ong ladangi plai gi pop jongi. Ulong ubay yayne ubahok ban map no igi pop jongi. Ban pen khoj ingi na ka pop baro. Kuki para mensim ki bakordor. Kani ka day ka kubor ka babha. Ba ublay ula kre ikalat bangin yo lunch na ka pop. Kani ka day ka kubor ka babha. Baka donjing map ho donjing map. Bat jing pen khoj par. Nagi pop jongi baro. Ling bagas nam ga jong Jesus Christ. Bat ka badon kam yang ikalong banwan na kamat jong daga do no jong ka jing kala ka bamut. Banwan na kamat jong daga jing ay. Bat daga jing sngorit. Ka gospel ka jong Lucas. Kalanong ka bakat pra. Kito ingi sepang ka jing duay. Jong arngut ki briyo. Way na ki uday uparisi. Bat way pat uday unongkrong. Kalanong ka bakat pra. Kadkhot ka bakendai. Ka ongkum ni snap an puli ya ka. Tiula kren ya gani ka parshi ru hagita. Kibla shanya skem halade. Baki longi bahok. Bat kiba iben ya kiway. Ula kren ya gani ka parshi. Hagita kibla shanya skem halade. Bagi longi bahok. Bat kiba iben ya kiway. Uang kum di. Arngut ki briu kila let kiu siya ka tempel banduay. Uway u parisi bat uway pat unongkrong. Utaw parisi habola yeng ula duay halade kumni. Ublay nga ngu yemi. Bangam longkum ki way ki briu. Ki basim dagabor. Ki bamhok. Ki baklim. Lani kumuni unongkrong ru. Nga syajing it arsin si tayo. Nga ay ka basipaw. Naki ay baro. Kat bangadon. Henry utaw nong krong udah yeng na jengay. Umnut wat ban kmit dalagi kmat sa beneng. Henry ulay tap ilaga syadem. Udong ublay. Tu isn ay yang awapop. Ublay. Tu isn ay yang awapop. Nga ong api. Bau ni ulalit hiar. Siya ka ying. Siya la ka ying ubalaksan. Ban yaw tau waypat. Nabaw yaw way baro. Wapen kraw. Yala di on pen po. Tiyaw tau wapen po. Yala di on pen kraw. Nagani ka parsi. Ngi sngaw to ba baga don kam. Yang ibangin sngaw to. Habang iwan na kamat jong ublay. Yaga jinglong tali ka jongi. Bangim don hop ruem. Ban kop yeladi kumba kop ni uparisi ndrengi ngau to ile ba datang daga jing ia ba daga jing map a ga jong ublay ba onla ban pen ksan yangi nga khot nga wer yangi bangin wan sigi kejat jong gading pna ladang impat yo ga jing embam jukot ladang impat yo ga daga jing map a bangin ngau to yakni Bangin wan daga donut ke bas ngorit. Bat daga donut jong ke jingkala ke bamut.
Ladangi ngilayo map igi pop ki jongi. Ngidon gajing tikna bangin yo iga beneng. Ndai ladang ngimpat syam layo map igi pop ki jongi. Kadon gajing tikna baga dujok ka ap ya ki bakum kita. Kita ki balet syabneng dai tang kita ki balayo map igi pop jongki. Bat kita ki balet syadujok dai tang kita ki bagi pop ki jongki om shem layo map. Ngin yit ilade. Hatung ilayo map ne em igi pop jongi. Ngila sngoto ne em bo balayo la map igi pop jongi. Bat ladang ngila sngoto bangimpat yo map igi pop ki jongi. Kani kadai kepor bangingin duai dagajing snorit kumba duai uniu nongkrong. Ngini pendem hagijing duai. Ngiwana kemat jome ku kepa jongi ubah beneng. Ngi aingu yemi bamela sya ingi bangin wan sigi kejat jong gading pna ga jome. Ngi aingu yemi bamela khot ingi bamela pen im ingi bala siuspa ingi nagi pop jongi baro. Dan me airu ka hukum ingi bangin yalap yage ketin ga jome. Seki wei pat ki para mensim ki bakodor ki bompat yo snow yage ketin ga jome. Hagini ka por ngi don yage bentag bakraw ban sam yage ketin ga jome. Kumtangi kerpat yu mensim bakhut yu jome. Uban don lembat ngi bat shanu bagini ka khubor ka ketin ka jome ka poi. Kanda long ka jengker khu yagi tag basngap bat ki basyak skor. Bat kamtam bakila ban yok snow ban ngej ruhme bat ban IT la ka jeng em ka jongki hame. Tu keren meme hagini ka por ka bamenta. Usyakri u jome ulong tangkum utendong pensawa. Nrei ka bor ka bana syalandat kalong. Ka bor ka jong men simak huj ujome. Ngai ti ki por ki basak baro. Haga kerteng ka jong Jesus Christ. Amen.